Haga Jingialehkai FIFA World Cup round 32 Hapdeng ke Egypt, Persia ke Australia. Bat kani ka dairu asin ka baningkong bagi nigi art ligi tim kia kendo haga Jingialehkai FIFA World Cup. Aba pai sya ka Jingialehkai ke Egypt kala yo ben khi jar ningkong tang ha minit ka bakhat lai lengbo Imam Ashwar ubare player midfielder ke Egypt Jingialehkai na ka klub Al Ali jong ke Egypt. Bat dai lama ka Shigul omdan shu ke bala ben khi jar adu bukut ka kela step haga baga Egypt ka tam da Shigul lanon. Aba fai pat sya ka kelamit ke Australia kala yo ban siu kuliang ya ka Shigul jong ke Egypt leng ba ka ungol kata ka minit ka basan peusan badia ka nga gol la bakla ban tap hi tau defenders jong kari Egypt bar hadu bukor ka khandai pe minit ban rew minit ka additional time baro artli ken hun ke khai ta mar Shigul balaha ban penchilan ya ka Jingialehkai sa lai pe minit enrai hakine ki lai pe minit ru omdon ki bala ban tap ya ka gol pentam balaha ban ra asya ka penalty shootout ban rai ya kanong job bade ka penalty shootout bola kenjat mar saungon Jingialehkai jong ke Egypt kilala ban tap baro saungon kad ba Jingialehkai jong ke Australia kila ban tap tang arngot haga ba ke Egypt kala khur ka nam job haga ne ka penalty shootout da saula ar baleng ba ke jing job ke Egypt ka bre ka ri jong Muhammad Salah kala yo ban rong syakarau 16 agwe par ke Jingialehkai Hapdeng ke Argentina ka bre ka la do haga World Cup bola dep Persia ya ka Cabo Verde kabadai gari kabalayo Jingialehkai World Cup nengkong bat ka deru kari kabarit tam bani rong sya ka knockout stage jong ka Jingialehkai FIFA World Cup aba pai sya ka Jingialehkai habas dang jong ka kela step Jingialehkai jong ka Cabo Verde ki claim island ya Jingialehkai jong ka Argentina bani open khijar henry day ha ka minit ka ba ar phukndai orang tap gol bakan sai jong ka Argentina Lionel Messi ulayo ban tap ya ka gol ka banengkong ha ka Jingialehkai bat ya ka bol lai rapen bu Dau Martinez baleng bagan ga gol Messi ula thau record thmai kumu player banengkong bani othep nyau gol aki artli Jingialehkai World Cup badele magan ga gol jong Messi ka Argentina katama ka kela step da Shigul lanot haba phai pat sya ka kela mid Jingialehkai jong ka Cabo Verde kilala Jingialehkai bha aga bagilala ban siu kuliang ya ka Shigul jong ka Argentina aga minit ka basan kendai leng bau diroi ubade midfielder jong ka Cabo Verde Jingialehkai na klub Bulgaria badai lama gini Shigul Jingialehkai bukan sai ke Argentina iklam la asyu ban tap ya gol pentam adu bokor ka khandai pe minit 4 minit ke additional time wan baro artli ken hun kia khai ta mar Shigul balaha ban pencelan ya ka Jingialehkai sa lai pe minit bat tang marias dang ka extra time kata ka minit ka khandai pe ar ka Argentina kalayo ban tap ya gol pentam leng bau Lisandro Martinez ubade defenders ka Argentina Jingialehkai na ka klub Manchester United enrai Jingialehkai basatar jong ka Cabo Verde iklam kan randin bat dei ha ka minit ka basis pa lai ka Cabo Verde kaliyo ban tap yang ya ka gol pen ya khai lengbau Lopez Cabral bat wadu goalkeeper bakan sai tam jong ka Argentina uklam la shu ban te lakam baleng bagan ka gol baro artli ki ken hon kia khai do bokor ka kela step jong ka extra time enrai dei ha ka minit ka basis pa khatway leng baga corner ka balakan chat do Lionel Messi ka Argentina kalayo biang ban tap ya ka gol pentam leng baga on goal jong ka Cabo Verde badai lama ka gol hadu bokot ka Jingialehkai ka ba itanat bha ha ka World Cup ar punreu ka Argentina kalala ban film salit ia ka Cabo Verde dalai la ar baleng baga jing job ka Argentina kalayo ban rom syakarau 16